Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Hangne namar ba don lad, peit la sdang ka block kali. La sdang dheng kali. Kine ki kali ki dei ki kali kiba leit jingïaseng synod sha shnong Sakwak. Kajor. Kajor. Mynsong tu Rymbai da nongwei tai tau na sla. Sla pyllun na tai. Dan anon sla. Jio re na. Jio no. Dan anon sla dido, anon ka dei re sla dido. Mai stai. Ja, teksok. Mai tau man eh nai, oh, si ya lar lum te ya. Mai, mai, mai. Te na. Mai ka te, te ta kali. Ka dei te na. Ïa ban ap pulit rin ti ngol ba mun ïa direct pau chim ko turning he. Oh, eh. La na mar ti long direct ti long khun hap. Eh, mun mai hadien, hadien la ta diang nan na ki la alar slam chawan. Block la. Jana mat shnong. Block la. Mate mat shnong. Wah, block naduh na Thinarum. Jang kali dang peit, jang kali lo lat mat shnong nya. Kula. Kada nan. Chunong man. Nai nang lar no ba yo. Nai Jachiar. Jachiar. Naduh na Jachiar la block kumne. Peit la dheng kali naduh na Thinarum. Ter ter shaduh shane.